Ainguh ïa U Trai ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei, kane ka lad, kane ka kabu kaba ngan ïoh ban wan sha phi ki khun ki jong U Blei ha kane ka por, ban ïoh ban ïa duwai ryngkat lang bad phi ha kane ka por. Te hangno hangno ba phi don ha kane ka por, phi peit ïa kane ka video kaba nga don ban ïa duwai ryngkat lang bad phi ha kane ka por. Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program jong ka jingduwai. Ïoh don hapdeng jong phi, phi don hapdeng ka jingkut lad jong ka jingim, phi don hapdeng jong ka jingpang jingshitom, phi don ha ki jaka jingsumar kiba pher kiba pher, lane phi don ha ïing ha sem hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, ka jingkut lad jong ka jingim. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, U Blei u don ban pynkhiah ïa phi. Trai Jisu u dei u juh mynnin, mynta sha bymjukut, u don ban pynkhiah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi, u don ban pynkhiah ïa ka mynsiem jong phi, bad u don ban pynkhiah ruh ïa ka met ka jong phi, kaei kaba phi ïakynduh, phi ïashem ha ka jingim ka jong phi. Te kane ka por ba mynta nga kwah ban ïa duwai ryngkat lang bad phi, te hangno hangno ba phi don, nga kyrpad pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong phi ha kane ka por, bad ba U Blei shisha un ïoh ban pynkhiah ïa phi na kata ka jingpang ha ka met lane ka mynsiem ka jong phi. Bad nga kham buh kyrpang ha kane ka por ba ngan duwai, ka long kyrpang ïa kito kiba don hapdeng ka jingsheptieng ha ka jingim, ka jingnoh mynsiem ha ka jingim. Phi don hapdeng jong ka jingsheptieng lane ka jingnoh mynsiem. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ngan pule ïa phi na kane ka nongrim, na ka ktien ka jong U Blei, bad ngin sa ïaleit lang sha U Blei ha ka jingïaduwai kane ka por, bad ba U Blei jong ka jingsuk un ai ka jingjahthait ïa ka jingmut jingpyrkhat ka mynsiem ka jong phi. Namar ngan ong ïa phi, kane ka mynsiem jong ka jingsheptieng, kumba ka Baibl ka hikai, ka jingsheptieng shisha ka pynjot, ka pynduh thiah, ka pynduh dem. Te namar kata ki khun ka jong U Blei, ngi donkam palat ba ngin ïoh ïa ka jingskhem bad ka jingshlur na U Blei, khnang ba kane ka mynsiem ka jingsheptieng kan jah, kan duh, kan dam na ka jingim ka jong phi. Peit ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne na ka kitab Salm ka nambar kaba 27, ka dkhot kaba nyngkong, kaba ong kumne, ka ktien kaba sngewbang bha kane ka ktien ka jong U Trai, kaba la ai jingkyrmen shibun ïa ka jingim ka jong nga, bad kaba la pynkhiah shibun ïa ka jingim jong nga. Nga kwah ba ngan ai lang ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai, bad ba nga ngeit kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Namar ka jingsheptieng, ngan ong phi, bun jait ka jingsheptieng, teng teng phi sheptieng ba phi don ka jingpang, ïoh ba ka jingpang sniew kumba phi ong, lane kan ïalam ïa phi sha ka jingïap, lane sha ka jingduk ka jingkyrduh, lane phi hap ban ïehnoh ïa ki khun ki kti, lane u lok lane ka lok, lane kiba ha ïing kiba sem, lane phi mutdur, phi tharai ba phin ym khiah shuh. Ka wan ka jingnoh mynsiem, ka jingsheptieng. Ngan, ka wan ruh ka jingsheptieng, o, ïoh ki khun jong nga ki sa ngop kumta, ki sa poi kumta, ki sa long kumta, ïoh phi rit mynsiem, phi sheptieng. Lane phi sheptieng ïoh sa ïoh uta ïa kata ka jong phi, ïoh ba sa kumta kumta kumba jia ïa kita ki para marjan, ïoh ka sa jia lang ïa u lane ïa kata jong nga. Lane phi sheptieng ïoh sa bad ïa ka bam ka dih, ïa ka kup ka sem, ïa ka bla ka sngi. Hapdeng jong ka jinglong jingman jong kane ka ri ka jaitbynriew, ïoh sa phi sngewrit mynsiem. Ïoh ba phi ong, nga sheptieng, ïoh ba ngim ïoh bam ïoh dih shuh, ïoh ngim ïoh shuh ka bla ka sngi. Ïoh phi don ka jingsheptieng, ïoh kumno kumno phi shah weng noh na kata ka kam kaba phi don. Ïoh sa phi rit mynsiem bha. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, ki jingsheptieng ha bun jait bun rukom. Lane phi don ka jingsheptieng ba phi shah ïehnoh beiñ, shah kyntait beiñ, shah ïeh kumta ter ter. Nga kwah ban ong ïa phi, ka ktien jong U Blei ka ai jingkyrmen ïa ka jingim ka jong ngi, kaba ong kumne: U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga, ïano ngan sheptieng? U Trai u long ka bor ka jingpynim jong nga, ïano ngan khaw ïeit? Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba ai mynsiem. Hajar ki briew kiba ïoh jingkyrmen na kane ka ktien ka jong U Trai. Peit une u David, ngi tip baroh ïa ka jinglong jong u David. U David u don ha ka sohsat jong ka jingim. Tang ka jaka sah kaba biang um don. U la shu shah beh thong beit ha u Saul. Ka jingsyier jong ka mynsiem, la u don ha krem, ha khlaw, ha btap, la u don ha ka shnong, ha ka ri, ka jaitbynriew, u sheptieng. Hynrei ngan ong ïa phi, ka dei ka ktien ka ai mynsiem ïa u David, ba u David u kren ïa kane ka ktien, u pynshlur ïa la ka jong ka mynsiem da kine ki kyntien kaba u kren, u ong: U Trai u long ka jingshai bad ka jingpynim jong nga. Ka la dei ïa phi ki khun ka jong U Trai ba phin kren kumba u David u kren ïa kane ka ktien: U Trai u long ka jingshai jong phi bad ka jingpynim jong phi. Ba phi da tip ba U Trai u long ka jingshai jong phi. Hapdeng ka jingdum, ka jingkut lad jong ka jingim, phim tip shuh kumno phin leh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Trai, to tip ba U Trai u long ka jingshai ka jingim jong phi. Bad ym tang kumta, u dei ruh u nongpynim ïa ka jingim ka jong phi. Uta u dei U Trai. Bad shuh shuh u David u ong kumne, u ïawer bad pynshngaiñ la ka mynsiem, u ong, ïano ngan sheptieng? Phin sheptieng ïano ki khun ka jong U Blei? Ka jingsheptieng ka dei lada phim don ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ka dei ba phi sheptieng ïoh ba phi ïap phi poi dujok. Namar balei? Phim pat pdiang ïa U Trai, phi pat kylla kaba mut, phi khlem ban pat ïasuk bad kita kiba phi ïeng ïaleh, phim pat phla ïa ki pop ki jong phi. Phi sheptieng ïoh ba phi poi sha ka dujok. Kata ka dei ka jingshisha. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, da phi la pdiang ïa U Trai ha ka jingim jong phi, ïano phin sheptieng? Ong ïa la ka jong ka mynsiem mynta, lada phi don ka jingsheptieng ïa la ka jong ka jingim, tip kan jia kumno kane ka jingim jong nga. Ngan ong ïa phi, wat nym sheptieng, sdang ban shakri, ban pynsngewbha ïa U Blei. Te U Trai un ai ka jingkwah ka dohnud jong phi, ong ka Baibl, Salm nambar 37, ka dkhot kaba 4 ka kren ïa kata. To pynsngewbha ïa U Trai, te un ai ha phi ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong phi. Ngin ym dei ban sheptieng, mo, namar ka jingsheptieng shisha ka pynduh thiah, ka pynduh dem, ka pyntyrkhong wat ïa ki shyieng ruh. Ka pynjynjar ïa phi haba phi ïaid, haba phi ïeng. Ka pynkha ruh ïa ka jingtharai sniew kaba bun jait ka dei ka jingsheptieng, phi tip. Ka pynkha ïa ka jingtharai sniew ïa lade, wat ïa ki khun, ïa ki tnga kiba phi don. Ka pyntharai sniew wat ïa ki paralok kiba hajan jong phi ruh. Ka pyntharai sniew. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong phi, buh ka jingshaniah ha U Trai. Ka Baibl ka ong shuh shuh kumne, U Trai u long ka bor ka jingpynim jong nga, ïano ngan khaw eit? U Trai u long ka bor ka jingpynim ka jong phi. Ïano phin khaw eit, ïano phin sheptieng? Buh ka jingshaniah ha U Trai. Kyrpad ïa U Trai. Ka Baibl ong to khot kyrpad ïa U Trai ha ki sngi ka jingjynjar, te un phai ktien ïa phi. Bad phin ïoh leit ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei, ko ki khun ka jong U Trai. Hangno phi don ha kane ka por? Phi don ha ka jingnoh mynsiem, phi don ha ka jingsheptieng, ka jingsyier mynsiem mynta. Nga kwah ban ong ïa phi, U Trai u don ban pynkhiah, ban pyllait ïa phi mynta hi na kata ka jingpang kaba phi don. Ïoh lehse phi ïoh ki report kiba sniew, kiba sniew, ïoh lehse phi sngewthuh ïa kata ka jingpang ha ka met jong phi, ka la nang jur, ka la nang jur, ka wan sa ka jingnoh mynsiem, ka wan sa ka jingsheptieng, ong phi, wat nym sheptieng. U Trai u long ka bor jong ka jingpynim ïa phi, jong phi. Nga kwah ba ngan duwai ïa phi kane ka por, hangno phi don, phi ïohsngew ïa kane ka khubor jong ka jingduwai, pdiang ïa ka. Bad nga da kwah ban ong ïa phi, ngeit katba nga nang duwai na kane ka jaka, ha kano ka jaka kaba phi don ka jingpang, ka jingsuh, ka jingthar, ha kano ka area phi don ka jingsheptieng, ha kata ka jaka ong, Trai, nga don ha kata ka jingeh. Blei un pyllait ïa phi, un ai ïa phi ka jingjahthait bad ka jingkhiah ha ka mynsiem ka jong phi. Wat nym artatien bad wat nym sheptieng, ki khun ka jong Blei. Don hapdeng jong phi kane ka por, phi don hapdeng ka jingthiah pang, phi don ka jingpang, Trai un pynkhiah ïa phi. Phi don ka jingsheptieng namar ka kam ka jam jong phi, ngan ong phi, wat nym sheptieng ïa ka kam ka jam. U Trai un pyndap ïa ka jingdonkam jong phi katkum ka jingkynrei spah ka burom ka jong U Jisu Khrist. Kane ka dei ki kular na ka ktien ka jong U Trai. Nga kwah ba ngan duwai kane ka por ba mynta, ngeit bad pdiang. Trai un pyllait luid phar, nga da thikna ba nga ngeit ïa kane hadien ka jingduwai, hadien ka jingïamynjur lang ha kane ka por, hangno phi don, U Trai un pynkhiah ïa phi, un ai ïa phi ka jingkmen bad ka jingkyrmen. Phin nym sheptieng. Shuwa kata ngan pule ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai, kawei ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Na kajuh ka kitab Salm, ka nambar ba 34, ka dkhot kaba 19, kiba ong kumne, sngap. Ki jingjynjar u bahok ki long shibun, hynrei U Trai u pyllait ïa ki, u pyllait ïa u na ki baroh khoit. Ki jingjynjar jong phi lehse ki don shibun, kat shaba phai tang ki jingeh, ki jingïakynduh, jingïashem, ki jingeh jong phi. Phi khia ha ka jingim. Nga kwah ban ong phi, lada phi nang ban sheptieng ïa U Trai, phi nang ban pynrit ïa lade sha U Blei, nga kwah ban ong phi, U Trai un weng bad un pyllait ïa ki jingeh jingjynjar jong phi baroh khoit. Trai un kyrkhu kane ka por. Phi don ka jingpang ha ka met jong phi, ha kano ka jaka ba phi don, buh kti. Kane ka jingduwai kan long, kan don ka jingpynkhiah ïa phi lada phi peit mar ba ngi shu pyllait ïa ka. Hadien phi peit ïa ka hadien shi kynta ar kynta, shi sngi ar sngi, shi taïew ar taïew, shi snem ar snem ruh, nga ngeit skhem kane ka jingduwai kan ai jingkhiah ïa phi, kan ai jingpyllait luid ïa phi. Phi don ki khun rit ki jong phi ruh kiba don mynsiem ka jingsheptieng, ïa mynjur lang mynta. U Trai un ai phi ka jingpyllait. Lane mano mano ruh u Trai un ai phi ka jingpynkhiah. Ha kane ka por to ngan ïa duwai kane ka por. Ko Kpa jong ngi ba bneng, nga wan sha me Trai ha kane ka por, nga duwai ïa kine ki khun jong me Blei hangno kaba ki don, A Blei jong Trai, kiba shah possess da kine ki mynsiem ka jingsheptieng ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong ki Blei, kiba sngew syier, sngew ma, sngew duh jingkyrmen ïa ka jingim kaba ki im mynta, A Blei. Trai, kane ka jingpang, kane ka jingteh, kane ka jingkhum, kano kano kaba don ha ka jingim jong Trai, shisyndon ka dei ban kynriah, kin ym ïap, kin im bad kin shakri ïa ka kyrteng jong me. Kin ym kyrduh, kin ym duh ïa kano kano ka bylla ka sngi, ïa ka kam kaba ki la don kin ym duh. Kin nang ïoh ïa ka jingshem sngewbha bad kano kano ko Trai kaba sniew kan ym wan hajan ka ïing jaiñ jong ki Blei. Ka don ka jingker ka jingkah bad ka snam ka jong U Jisu, ka jingnoh mynsiem baroh khoit kan kynriah, kan wan ka jingkyrmen. Namar me ong kita kiba ap kyrmen ha me men ym pynlehraiñ mawkhoh. Trai, kine ki khun jong me ko Trai, hapdeng jong ka jingpang kaba ki don, haba kat ha kane ka por ki don ka jingthiah pang jong ki Blei. Da ka kyrteng ka jong U Jisu kam pher ka jingpang ha kano ka jaka kaba ki don. Kano kano ka jingpang kam pher. Me dei u juh u nongpynkhiah ïa kine ki jingpang, ïa kine ki jingkhrew, ïa ka jingteh ka jingkhum baroh. Bad da ka kyrteng ka jong U Jisu nga sneng pyrshah ïa kine ki jingpang. Bad ka mynsiem ka jingpynnoh mynsiem, ka mynsiem ka jingpynsheptieng, pynma kiba sngewtriem, pynsngew shyrkhei, haba ïaid haba ïeng, haba thiah ha kaba dem, haba peit ïa ka ïing ka sem, haba peit ïa ka jingdonkam jong ki man la ka sngi. Mynsiem jingsheptieng, hukum da ka kyrteng ka jong U Jisu, ki dei ban kynriah syndon ïa kine ki khun ka jong U Blei. Ai ba kine ki khun me Trai kin ïoh ïa ka jingpyllait luid mynta. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai, me pynkdiah noh ïa kine ki jingteh jingkhum, pynkdiah noh kine ki jingpang baroh khoit na ka met ka phad, da ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki Blei, kin long kiba la khiah khron. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ka jingpang na ka khlieh kan khiah, shkor kan khiah. Trai, ki khmat khmut shyntur kin khiah, ki dohbneh jong ki khiah. Ka ryndang Blei jong Trai thylliej kin long ba la khiah noh khron. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ka ryndang ka met jong ki baroh khoit la tap da ka snam ka jong U Jisu. Bad kin long kiba la khiah Blei, nga kren ïa ka jingpyllait luid jong me, nga kren ïa ka jingpynkhiah khron jong me Jisu bakor. Wallam ïa ka jingkyrmen, wallam ïa ka jingkhiah, wallam ïa ka jingsuk ka jong me ha ka jingim jong Trai. Khamtam ïing ki sem kiba don ka jingpait ka jingpra, restore ïa ki ïing ki sem jong ki ruh kumjuh Blei. Da ka jingïeit ka jong me ko Trai kan long ïa ki khun jong me Trai. Hangno hangno kaba ki don ha kane ka por, ki ïohsngew ïa kane ka program jong ka jingduwai, nga da kren ïa ka jingpyllait luid jong me Jisu. Ai nguh ïa ka jingpynkhiah jong me Trai kane ka por. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan, nga pyllait luid kane ka por. Amen, amen, amen. Trai jong ki kambah u don ban pynkhiah, u don ban pyllait luid ïa ka jingim jong phi ki khun ka jong U Blei. Phi donkam tang ba phi shaniah, ngeit ha U Trai Jisu da ka dohnud baroh. Ka Baibl ka ong ïa ngi wat nym pynkhuslai ei ei ruh em. Buh ka jingngeit ka jingshaniah ha U Trai, bad nga kwah ban ong ïa phi, da phi don kine ki mynsiem ba jingsheptieng, sa kynmaw ban pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai shuwa ba phin thiah, lane shuwa ba phin mih na ïing. Salm ka nambar kaba 27, ka dkhot kaba nyngkong. Pynbna ïa kane ka ktien ka jong U Trai, phin ïoh ïa ka jingkyrmen. Trai Jisu un kyrkhu ïa phi, un pynkhiah ïa phi hangno phi don. Phi ïoh ban ïashim bynta kane ka jingduwai, Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi. Phi donkam ki jingduwai, ki jingïasyllok, lane kano kano kaba phi sngewkwah ban ïoh jingshai, phi lah ban wan sha kane ka Prayer and Counseling Center kaba ngi don hapoh Nongstoiñ, kaba ngi don naduh ka sngi nyngkong haduh ka sngi Thohdieng, kaba ngi ju ai ka jingshakri lane ki jingduwai, ki jingïasyllok. Bad lada phim lah ban leh kumta pat de, ngi la buh u number phone hapoh screen, phi lah ban phone, phi lah ban SMS ha ki por kiba ngi ai jingshakri. Ka por ka dei 10 baje mynstep haduh 5 baje man ka sngi, lait noh ka sngi Saitjaiñ bad ka sngi U Blei. Te kine ki dei ki bynta kiba ngi kwah ban pynsngew ïa phi ki khun ka jong U Blei. Bad la ka long kaba lah ïa phi kine kiba dei na kine ki dong, na ki thaiñ, kine kiba kham hajan, ba ngi ju don ki jingïaseng man ka sngi Sunday ha ka por 4 shiteng ha kane ka Prayer and Counseling Center. Hangne ban ai ïa ka ktien ka jong U Trai ryngkat ki jingïaroh ki jingmane. Te ngi da khot ïa phi wan. Bad lada phi kwah ban wan ruh sha ka Bible study, ngi ju don man ka sngi ba ar ha ka por 5 shiteng. Wan phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun. Amen. Amen.